kenhun kinas ka jela meghania kila dawana knat ka koi ka khia ban pendu no ya ka kam contract hanre ban thung be ka permanent post khnang ban num seb e ka ta tre kam jong kinas kani ka kenhun ka ken thop shin rang bat ken the ka arp sa trek nai tung a ja arp sa kila lek ban ya kan du ka Dr. Mazel Amprin Lingdo ban pensngo halor ki te ki mat na lor ki be ki mat usam la lor step nong rom uwe ne ki nong trainers haba crunch kila pathai ku bor ulong bakani ka de ka jing kan du ka ba arsian ha ka ba kila da ban ya kran ringkat ka mentry halor ki lai spa arp santali ki post badang plat thamai ka ba de tang ki kam contract hanre kila karpat ba de ban ai be da ka permanent post ulayat hu ru ba men ha ka khat khandai te kila dawa ban weng no ek exam henry commentary kala pante bana ka daw bam la kyar ka sarkar kala rai ban yat bet shakhamat ek exam ba de ka post contract kan kot tang khat wei banai kila dawa ru ba hadian ka khat wei banai de ban pun kot no ek kam contract henry kila karpat ba de ban ai bet da ka permanent post jingwan jungi kal kani ke jingwan jungi hangni kumkinas sejong ka Meghalaya kalong ba halor jong ka ka bangilayo ka man discuss haka khat khandai tarik kata kalong haka khat khandai tarik nilayo ka man discuss haka bayade bat kani ka recent recruitment ka balalong haka kabala penmi haka tratarik jong banai benyo katuka advertisement kabalong purely in a contractual basis te halor jong kata ka recruitment ngiban ya kaban kendu ai Madam Amprin haka khat khandai tarik hakaban cancel shwa ya kata ka exam but ban recruit yang need in a permanent basis tangba na kidaw ki bam la kyar but na ka jinglen kot kapor nimla asyo ya kaban work out ya kata bangin pendam no ya kani ka exam henry nilarai bakani ka jingwan jungi hakaba mentasngi karai jungi kalong bakani ka exam kan ya bet kumakalong kat kum ka advertisement kabala penmi hak praterik jong banai benyo but kani ka exam kan ya bet kabanlong hak arpunyo tarik kemut kan ya bet kum bakalong kata nabenta ki laispa arpusan teliki contractual nurses but hakabayade bat ka permanent pan ngila keren do hak khandai tarik hakabat kin recruit permanent te kumta ka nakabenta ka permanent post kila assure yangi ba ka permanent post kan long Shispa and Kusau Teliki post kabanmi ka advertisement within the end of this month lane haka first week jong u August de hakabayday pat kini ki points ki ba ngila pansngo haka khat khandai tarik kumka merit based recruitment ensuring the transparency public notice of qualified and unqualified candidate hakabayday bat kitu nakaliang jong DHS bat nakaliang jong Madam Amprin kila kular bakin buat renti kumba kalong but ya ka timely declaration of result ru kila assure ba kanlong by within 72 hours kamut naka tarik ka bangile exam haduk kata kasngiban penmi ya ka result kanlong within 72 hours but hakabayade baka extension of age te haka khat khandai tarik ila ong syangi banginya keren syuabat ki several NGOs kum ka KSU FKJGP and then ka hitu te ka HYC bat kum HYNM or something ki babut ki NGOs te nginya keren syuabat ki ngilada banya discuss kat tu kan ni te nakaliang juki ki ong kimdon problem nakaliang juki ki ayu jong kini ki NGOs tambawala kataru ngidon kam haka written order lane ka written issue jong ki bala ban aingi ka assurance sakawai du nakaliang jungi madam iong ba nakbanta ka age relaxation kidon kam man ya DPH shwa namal ba imla ban age relaxation tang nakbanta ki health department handai ki department lu insadawa ya kaju kumta nakaliang jungi ngin walk out ya kani kabayade baga age relaxation kata kalong baka age relaxation kanum dai shu sang nado khatra hado arpunyo henry kade bendai nado khatra hado laipo but 10 years extension jongka relaxation age nak benta jungi ki SC ST te hakabayade baka refund pat i ong kumbangi ju le exam namar ba kiwe ki feel ro kumbaki le exam kamut kinumla asyo kaban refund ya ka ka ba misi nak benta ka examination fee takatu kala sabi kumtu hi kumbakalong te nakaliang jungi ngila asyo request ba hakabayade bat kani ka post ka recent post kabalong
laispa arpsantli balada I recruit ru bakani kan ya betang kat kum ka given period of time kata ka belong khatwei benai thik but nginom kanum entertain yang ngi lana kanum pensobhai ngi kum kinas lada I extend syu ya kanika kam nama lada I extend ka bemut kan stop ya ka bakin recruit ya ki permanent te kum tangi request ya ka government ru ya ka bakin kinpej halor kani but bakin recruit in permanent basis kabaya day bat ka exam fees ka day sanspa tingka ka registration fee limnang ban batay na marhadin ba nga pass ya kana singam arjar khatlai ngalatray syaban but hadin jo kata ngawan hapo negram seru kum contractual staff hi but hadu mental ngidang yetrei mentala shpo khatbai sinam yetrei tambang yetrei bekum contractual tekani ka kakta yang iku kinases kibala yat kerta ka ich jongi lada ka government kam recruit in permanent basis lada ka government company ya ka regular post at least like once in a year ka government kala ade ban penmi ya ki regular post namar bakani kamta tangengiru kumbangala ong man hakakat kendai tarik kani ka jing recruit jong ka government daka contractual post kam kta tangengi hendak kta iki regular ru ka jing kta iki regular kalong ba lada kila he kerta jong kiru kin hablek bet shabet site ban pet occupation man sumar occupation kimyo ay ka ba kin long in charge lene kimyo ay kataka promotion jong ki hendak ki sa akum ki staff nurse lene bet site nurse nakaliang jongi ho ni le bandawa ya ka ba kin penduk no ya ka contractual basis jong ka recruitment but ngikwa baka government kan recruit be yang ni in a regular basis nakaliang jongi ngin pet kumno ngin le tang ba ya mentang ngin pat la ban airai bangin ke ka bangin le lada kidang continue ya kanika contractual hadin jo ka khatwei benai kum bakila ai poru dan nakaliang jongi ngin hapsyong perkhat te ngin sa discuss ya kani ka matter namal bangidang syumi kumtu ngimpat yo ya ka banran ngasngoro ya ka ban ai kublay I president jo ka HYC ibaladon bentalang bat ngi ya ka jingdon jong I kalong ka jing ai men sim yangi bat kublay shibon sa ya ka jingdon lengkat jong pi bat ngi ya de bat kiwi ki jingkran kawe kade ba kumbang ila dawa ngi kwa ya ta exam makan long kabaya hok kabaya identi te ngila kran bi madam ba kidai ban paulot iki kirteng jongi baru ki batho ya ke exam laki long ki ba kibala ban job ya kan exam bat kitur ki ba feel bat ki ba pass te ngila request si madam ba in paulot iki kirteng jongki ya kata ila confirm bat kinsale ya kata te kawe kade ba ke exam based on OMR sheet ya kan ke timely declaration of result ya kataru kila confirm ba within 72 hours kinyale ban penbi ya ka result jangi lok itu kemat ke bawah itu ikong operin menteri kita itu harus ikong ke ikong operin kula gitu bakum ba dekat kejinya semua orang jangi presiden ke HYC kumbai la ya keren iba luar ba kan ka recruitment kan ya be syakman bat kan detang hapo harbe banai te nakalian rengki ki ong ba kila ban extend ka syong haka appraisal bat ka performance jongki kumno ki tray te ya kataru ngila kerpat lihat eki ba kade ban long but strictly within 11 months te ya kata ki ong bakin sa they will work out on it te ha kabayade bat ki wema kumba hakat kwa latest news kabang iwan haka khandai ter meeting kumba ki ong ba ngi ki bawan ngi detang na po contract Rea mangiru ngiwan na ki private hospital ki bade permanent ya kata nga ko aban pensyai halor patu kajing terenjong imam ma ngimde ki kontrak ki don ngiwan kelum lang baro mde haka kerteng jong kanu ka hospital mde haka kanu ka kenhun mde haka kerteng jong kinosi baro ki patre ha baro ki liang la ki long ki permanent la ki long ki ba support ngi rumah ki permanent la ki long ki kontrak ani ki patre private unju de kumban pensyai bangi ki patre supakya ngimde ki patre kontrak hendre gide ki permanent hi